paralok, paralok. Ïa wan kloi mo. आ जाओ, आ जाओ भाई, ये तुम्हारा, वो रखा उधर ही, यहाँ से चला जा। ठीक है, उसको संभाल, बाद में नहीं बोलना कि नहीं दिया। ठीक है, ठीक है। Sa ïa jah lut kine ki paralok jong nga mo. To phi la ïa mih. Hai paralok, kumno phi long mo? Mynta ka sngi ka dei ka sngi Sunday. Te ai khublei sngi Sunday phi baroh. Ka dei ka sngi kaba mo, ngi dei ban shakri. Ngi dei ban kynmaw, ka dei ka sngi dei ban kynmaw Blei paralok mo. Ngin da phim leit jingïaseng ma kane kum ma nga. Ba phi dei ban kynmaw Blei pat. Kynmaw, dei ban kynmaw kane ka sngi. Te khublei, hamtum. Khublei mo. La ai khublei nga sa shisien pat, te khublei phi ruh. Te ïa wer lang ïa ki paralok ba ïa wan ha kane discuss, ngin discuss ha kane ka por. Kiei kiei baroh. Shit, shit bha shane. Jong ngi te shit bha. Da phi peit ïa nga paralok phi dei ma wa nga dei uta u sipai. Ngam dei re nga. Ka shñiuh, ka shñiuh kat kane, ka shñiuh heh, kim shah re nong ban i shñiuh kane kane. Lumlang, hello, ïa phi ruh Lumlang. Clancy Kharbani, thank you too. Khublei ïa phi ruh Lumlang, Lumlang. Hai Lumlang te, to Bah Lumlang, Bah i Clancy Kharbani. I Clancy ka trai dei na Nongstoiñ hi Kharbani te. Na Prau West. Ngin wan dei na West mo. Kyrmen Lyngdoh. Hello mama. Lyngdoh te nga trai. Oh, Kyrmen Lyngdoh. Hello mama, to khublei ïa phi ruh. Hello ïa phi ruh. Nga trai phi la ïa dep bam mo baroh. Hooid, phi tip mo. Nga shu guess mynne re ba nga tip. Namar ki Kharbani te da shu ong kumno kumno. Nga la spell lyndet lut ki jait aïu kiba don, da phi ong jait Wanniang, jait aïu dei. Da ki wan kum kita kan nga la tip ki dei na ki thaiñ Mawkyrwat. Te Kharbani nga tip beit na ki thaiñ West hi, West jong ngi hi. Namar nga dei na West. Nga dei na Kynshi mo. Ka jait jong nga ka dei Lyngdoh Kynshi. Lehse ki da don ki paralok kiba dei Lyngdoh Kynshi mo. Jingshisha phim ïa tip, lehse nga dei Lyngdoh Kynshi. Ngi dei sha West hi, la tip tang ka jait ong Kynshi la dei na West. Ka long ha kata rukom. Te da ong ki jait kiwei kiwei ruh tip hi namar ba ki long ha kata ka rukom hi. Ngi phi la ïa dep bam no, ngi mynta te ngi dang ïa shet doh blang namar sngi Sunday ngi mih leit trei. Ngi shet doh blang namar ïoh bam doh blang teng teng kham sngew ïoh vitamin hi ka met ruh. Ban shu bam tang ka air farm te. Best Kurbah. Hello sir, phi long kumno? Nga biang hi. Nga biang mo. Best Kurbah, phi dei na ei ïathuh namar balei nga sa ong mo phi dei hi. Phi sah sha ei, phi dei na ei. Sa ai ka Mar nga ki Kurbah te nga ki khun jong nga ki dei ki Kurbah. cleanse hi kharbani, phin leit noh sha jingïaseng ka bha hi, ka por ka la dei hi. Leit noh sha jingïaseng. Ym dei ban pynlut por mo. Leit sha jingïaseng, shakri ïa U Blei. Oh, phi dei na Sohiong, dat Sohiong, dat na Sohiong te la ïajan bha kein. Lada phi batai sa ka shnong lei te nga la tip. Namar nga ruh nga shong ki khun jong nga ki dei na Sohiong. Na Sohiong kein nga ruh. Te sngewtynnat tang ba na Sohiong pat haei, sa ka shnong hi donkam ban ïatip. Lehse phi lah ban ithuh man ïa nga, sha mo la ïadei bahaïing hi namar ki shatu te mo ki kurbah te nga kheiñ beit ba ki dei ki bahaïing namar nga ki khun ruh ki dei ki kurbah hi. Oh, phi ong kumta lei te la nang jan nang jan shuh shuh hi kein. La nang jan napoh Mawpurneng te la jan tang katno kilometer hi napoh. Ngan shu ong ïa phi mo napoh Umaw trai ngam da jngai shuh re. Phi tip phi la ong na Mawpurneng mo. Ïoh dei ba nga la ithuh ruh namar kumta mo. Nga te ngam ju kham ithuh briew re ïano ïano namar balei. Nga kaba bun hi nga la im sha Ri Dkhar. Nga la long la kumno kumno 23, 20 snem nga la im sha Ri Dkhar. Phi la ai ka correct. Phi la dep ong ïa ka correct hi ngam nang shuh ban jubab. Ngan shu ong noh yes. Best kurbah. Yes ka dei. Te na Mawpurneng te nga bun bha ki paralok kiba ithuh. Nga tharai phi la ithuh hi tang ba phim ong re naduh mynne. Tom lei lei. Te to. Nga phi wan kumne nga sngewtynnat ïa phi. Dei tang phi trai ba jan eh kaba nga ïoh ban ïa ma la kham bun da nga leh live ym ju don re ba ki paralok kiba jan. Te phi dei ma phi iwei na pdeng kiba jan tam bad nga. Tang ba kumba nga ong mo ngam ju kham don shatu te ngam da kham ithuh re ïano ïano. Ki don kiba ithuh ïa nga tang ba nga pat ngam ithuh mo. Shu ong noh mo ïakynduh shisien te shano phi. Ma ngi ba don sha jngai ba don sha ïu te long nga tharai phi sngewthuh paralok ïa kata. Journey Lyngdoh. Hello sir, long kumno nga biang, Journey. Phi dei ba Journey imat mo. Nga biang, long kumne nga khlaiñ kumba nga long hi. Te kumjuh phi ruh phin long phin biang mo. Vicky Bailon, good morning to you. Ïa phi ruh good morning, nga tharai ka dang dei tharai good morning, la dei good evening tharai mo, ka por la tam phi 12 baje. Tom lei lei. Lei lei mo, phi la wish, ka dei kaba donkam kata hi. Te good morning, good evening ïa phi ruh, Baiki Bailen, ba phi wan ha ka live, phi comment, nga sngew shngaiñ lyngba jong phi. Nga kwah ban wan live namar lyngba ki video ngam kwah ban ai khublei ïa phi mo. Jingshisha haba nga pynmih video, ki bun bha ki comments kiba ngam ïoh ban reply ban ai khublei ïa phi mo. Ba phi kyrshan ïa ka video ka jong nga. Oh. To, to, sorry, sorry, sorry. Ka wan, ka paw good morning to, ym lei lei re to. Phi ai khublei Sunday to. Hooid to, khublei to. Okay, ym lei lei to. Nga sngewthuh ïa kata hooid to. Ka sngi Sunday, ka sngi U Blei kaba kmen kaba suk ïa phi ruh. Ka dei tang kane ka sngi hi ba ngi ïoh ban shakri mo U Blei. Na ka liang jong ngi ruh kiba don shane kan kumba nga lei ngam ïoh re ban leit jingïaseng namar shane ym don jingïaseng te nga shu kynmaw beit ba kane ka sngi ka dei ka sngi kaba ngi kum ki, mo, kum ki Khristan ïoh ban pynleit jingmut. Na ïa ong sar ïa nga mo. Best kurbah. Phi la dei ba ha ïing mo. Te ngan ong kumno la jingshisha mo phi dei na Mawpun te long phi dei ba ha ïing hi. Namar ha Mawpun ki bun ba ki ba ha ïing kiba nga la ithuh. Tang ba ngam tip ïa ka kyrteng pat namar da la mih hangne, ka la ïoh te. Da nga kynduh te sa kynduh ïa nga da nga wan shatu. Sa peit lada nga wan shatu da phi kynduh sa kren ïa nga. Lane sa ïoh ma phi don hapoh Mawpun te nga sa kylli ruh i hei i best kurbah i don nga ruh nga sa kynduh ïa phi ka long kaba suk bha. Te sa i Ernest Khardewsaw. Ani la ai khublei shaba palat ine na thank you khublei soldier. Khublei ïa phi ruh. Khublei ïa phi ruh Ernestus Khardewsaw. Te hooid, sngewkmen bha ka jingai mynsiem jong phi mo. Hooid, U Blei un don ryngkat, un don ryngkat ïa nga, ïa phi ruh, khamtam ïa phi ruh kiba ha ïing ha sem baroh ba un da un ri mo. Khamtam ha ka jingim ka jong ngi. Ba man la ka sngi ngi hap mad shibun ki jingeh. Ngi hap shaniah tang ïa U Blei hi. Na bynta i Wisho Marwein mo. Marwein ruh nga tip trai i dei beit na West ine i Marwein, i Wisho Marwein. I dei na West hi. Te to phi ai khublei ïa nga, to ïa phi ruh khublei mo. Nga ruh nga ai khublei ïa phi ba phi wan ha kane, phi la comments, phi la, ka mut ba phi la ïohi ïa nga mo. Khublei ïa phi ruh. Ïa ine i Lang Channel. Lang Channel mo, ka paw ka kyrteng Lang Channel. I kylli slap ne em shatu. Shane te ym slap re phi. U jaw slap tang ba malu mala hi. Da long kum mynnin u slap hi. Ha ka por ba nga dang rest mo. Nga thiah te. Nga da la khie na jingthiah nga leit shabar, nga peit shabar kumto te. Nga peit ki la jaw slap. Jingshisha ym pat da slap re, dang shu long beit. Malu mala u slap. La kham control hi ka jingshit te. Ka jingshit te ka la kham control khyndiat. Namar ba u slap la hiar kumto kumto, ki don ki jaka jaka shane namar shane shisien ba kam pat khie katu ka cyclone, kam pat kyrhuh ka duriaw. Ym pat slap re, da la slap shane ngan ïathuh ïa phi la, u la ther tik eh bha u slap. Ki dieng ki siej ruh kin khlem kin ïoh. Ki dieng ki, namar shane ka khyndew ka long kaba jem phi. Da slap shane ka mut ka khyndew kam lah ban bat, da beh sa ka lyer la khlem lut ki dieng ki ei. Ka long kata ka rukom. Is sorry, how strong are you? Ani i mut ban kylli ïa ka jingkhlaiñ ka jong nga mo. Katno ka jingkhlaiñ ka jong nga. Ngan batai kata te ka long kaba eh mo, lada ngin hap ïakhun para briew, lada ngin hap ïa lympat met te hangta, lada nga jop ma nga te nga khlaiñ, te da jop kiwei te ngam lah ban ong re kata. Namar ka jingkhlaiñ te ha lade hi nga don ïa ka met kaba khlaiñ. Nga don ïa ka strong body mo. Nga leh exercise beit, nga mareh la kumno kumno 5 kilometer shi sngi. Nga mareh beit man ka step, nga mareh step, nga leh exercise, nga ïoh te nga sngew ba nga khlaiñ hi te ban ong ba nga tlot te ngam tlot, no. Ban trei ban puh lyngkha te ngam lah re namar ba ngam ju mlien. Naduh mynshuwa te nga mlien bha tang ba Ki kti ki kjat kim ïoh, nga tang shu puh, nga da trei lyngkha, phi tip ngan prat tang ïa u phlang ruh, ka teng teng nga don sha shnong. Da ïa ri sniang kumto, i lok jong nga i ri sniang te nga leit prat kumto. धन्य से भी बात करता हूँ। क्या हो गया? Nga pder kine ki kti te, phler ki kti, la jem palat ki kti, namar ki kti kiba ïa mynta hi long nga shu long kumta mo. Kham la kham suk ka kam ba shu pynïaid khulom beit malu mala kumto. Te ka kti ka kjat kam da ïoh shuh. Namar ki kti jong ngi kim da donkam phi ban kat nang jem, kat nang jem ka kti ka mut da ngi shu buh noh, da ngi leit sha thma mo. Kat nang jem ka kti ka mut da ngi target ngi siat, ka mut ka beit bha. Da eh ka kti kein ka ban siat shatu poi shatu. Ngi dei ban jem. Ka met ruh donkam hi ban jem, khamtam ka kti namar ka kti ka donkam. Te ka long ha kata ka rukom mo. Ki la bun bha nga khlem ïoh ban reply, Shillong, i phi trei shaei, nga don sha South India mo. Nga don sha South India, Shillong, F9B ka paw kyrteng kumto, ngam tip kyrteng phi dei kumno. Phi trei shaei te long nga trei sha South India nga don mynta. Mo. Te, Pretty Hun Khar Thangmaw. Phi nga shu guess, phi dei ne em, tangba phi dei na ki thaiñ Nongthliew, ki thaiñ, sir? नहीं, नहीं सर, चाहिए क्या छोटा वाला? अच्छा, सर, उधर जाओ थोड़ा, उनके पास, उनसे ले लेना छोटा पतीला। Disturb ma khyndiat mo. Nga kren shane ruh. Nga trei sha South Indian mo. Te, phi sah shano te nga la dep batai naduh mynne lyngba i Best Kurbah. आ जाओ। चला गया वो। Phi sah shano mo, nga don shane sha South India mynta. Nga don sha South India, nga ka jaka trei jong nga ka don shane sha South India. Na bynta jong phi, na pyrkhat. Te Shillong FV. Hooid, ka dei kumba ong phi Shillong mo, Shillong F9B. Ka comments sha nga ka wan da ka English. Ka jong phi ruh ba phi thoh ka wan da ka English. Te imat ka don ka setting problem la slem bha ka long ha kane ka rukom tang ba nga sngewthuh hi ïa kaei kaba phi ïakren mo. Ka paw da ka English. Hadien pat ka sa convert pat ha ka Khasi ka ïoh te. Pilbart Syiem, phi ong ngam sngewthuh phi hangne namar ka wan ha nga phi mut ban ong phi sah shaei. Te ka wan, PH4 shaei now. Nga la don, nga don arngut phi ki khun. Nga don iwei i khun kynthei bad iwei khun shynrang. Ba da kait kum ma nga hi khun shynrang te. Khun kynthei te kham tip sngi namar i bit ïa i lok jong nga i kmie. Naduh ka dur bit kmie. Bit kmie tang ba ki ong ba bit kpa mo. I bit hi u kpa namar, kum ba long kum nga mo da tang nga ong ïa kata samrkhie ba. Namar ka dur te bit ïa i mei mo, ka shyntur bit ïa i pa. Te long kumta mo ki khun jong nga ki briew ki ong ba bit kpa, ani ka jingbit kpa kane te. I khun jong nga i kyrteng i Sania Merin iba shait rwai ba. Shait rwai ma i ruh. Nga ruh nga shait rwai te. Nga shait ïalam ïa ki ruh ban rwai nga pynhikai naduh dang rit nga ïoh u barit ruh u la sdang ïoh dang don, un sa ïoh 5 snem. Nga sa pynrwai u ruh, u rwai u lah hi malu mala. Bad ka rwai utu ngam tip re bad ka rwai bad ka shad. Te tang ban ïoh ki jingrwai ban shad u sngewtynnat bha. Bah Rit Thongni, khublei ïa phi ruh Bah Rit Thongni. Phi ai ka jingkhublei ïa nga. Nga sngew ïoh mynsiem bha lada nga wan live te nga kynduh ïa phi sia phi ai bun phi ai mynsiem bha. Te ban ïa kynduh markhmat ka long kaba eh mo lyngba ka jingkyrshan jong phi ruh ïa ki video jong nga kiba nga shait pynmih. Sir, आप continue करो, मैं बाद में join करूँगा। मैं थोड़ा live कर रहे हैं दोस्त के साथ, हाँ, हाँ, बिल्कुल। है ना? Ai Zori, nga la dep batai naduh mynne kata ruh te mo 23, 20 snem nga la don ha kane ka kam. Na bynta jong phi, Ai Zori, phi kylli ba la katno snem phi la trei mo. Nga la don ta mo la 23, 24 snem kiba trei lang bad nga bun ki la bun kiba la shong thait. Ki bun bha kiba la shong thait. Te kin sa don ruh kiba dang shong thait ha une u snem ban wan. Te ma nga te nga nang trei namar ïa nga te imat kam pat don re ka ba kin phah shong noh kein. Ngam pat ïoh ïa kata. Te ngam tip na kaei ka daw. Katba nga dang, ki dang i biang ban pyntrei te ngan trei beit. Bad nga ruh nga dang biang hi. Nga dang khlaiñ ka met ruh nga dang khlaiñ. Te ïa ka kam ruh nga trei shitom hi, nga trei katkum mo ka mynsiem kaba nga dei ban trei ïa kata. Nga la lah ban trei katne ki snem mo kum ki Khasi jong ngi kiba lah ban shah kane ka kam da ki bun snem namar bun hi ki para Khasi jong ngi kim ju kham lah re ban trei slem ha kane ka kam. Namar lehse lah ban don na ki jingeh kiba dei ha ïing ha sem ka pang ka shitom. Namar hap ban mad shibun bha ki jingeh. Hap ban mad sha ki jaka ki lum thah kiba ïoh teng teng ka ktah phi. Te ka long ka rukom. Te ïa nga hi nga sngew ka biang hi ngam don kano kano. Te ngam tip ka dei ka jingdon ryngkat nga, nga shaniah ba ka dei ka jingdon ryngkat u manager jong ngi u ai nga ka met kaba koit ba khiah. Ngam ju pang ngam ju shitom. Nga long skhem beit nga biang beit kumne. Nga long fit beit kumne mo. Kumba kylli itu i ba mynne ïong phi khlaiñ bha te an da kheiñ kata te nga khlaiñ phi. Da ïa lympat wrestling ruh dang long. Te long nga kata rukom mo hap maintain mo ïa ka physical fitness na bynta jong ka body. Ka dong kaba donkam bha. Ym dei ban dih, ym dei ban bam, ban ïathan. Ki bun ki Khasi jong ngi mo nga shu ïathuh mo ki trei kane ka kam ki ïa dih kiad, ki ïa dih ïu, ki ïa dih ïu, long kam long kaba bha kata ka pyntroiñ noh ïa ka met. Ym dei tang ma ngi ruh long ki briew kiba ïu ma lehse don na pdeng jong phi, phi mad ban dih kum kine ma ka kiad teng teng ka pynsniew ïa ka met. Ym dei ba ka ktah tang ïa ki ba ïeng ka sem, hynrei ka pynsniew ruh ïa ka met. Namar ba ka troiñ tyrkhong lut ki shyieng. Ynda la ktah katu mut ki jingpang kiba laiphew jait ki wan. Te ban ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah ka mut dei ban kiar na kita. Ka jing advice jong nga ka long beit kata mo. Ban dei ban kiar na kum kine ki jingdih kiba pyntroiñ ïa ka met. Kim dei re ki jingmyntoi kiba wanrah ïa ka met, hynrei ki dei tang ki jingbam kruiñ ïa ka met. Philbert Syiem, phi ong, nga long kmen beit mo. Te nga kmen phi. Nga te nga kmen beit, ngam ju don kano kano ka jingtension. Ha ïing ha sem ruh nga biang, te ki khun ruh ki biang hi, nga ïa phone beit man ka sngi, ngam ju don kano kano ka jinglong mo ba ngan ïoh. Te wat la nga don sa ka jaka kaba jngai ruh, hynrei nga long beit ba kmen namar ba ka jingdon ryngkat U Blei uba na jrong hi bad sa kawei ruh kiba ha ïing ki biang, ki don ka jingkmen, haba ki kmen na ïing ki khun ki kti, mei i pa kiba ha ïing baroh khoit ki kmen, ka mut nga ruh nga don da ka mynsiem ka jingkmen hi. Kharkrang, Kharkrang mo, Kharkrang. Sir, I'm done. To, khublei Kharkrang mo, ïa ki comment ki jong phi. La mih ine i bah, Oning Vlog. Ani ïa ine i bah te nga ngam ju kwah shuh re ban klet. Nga da ïohi ïa i lei ki video jong i lei, i ba i thung kwai, i rep kwai, ani jingsngew kwah ban leit shang pyngngad ha kitu ki jaka. Bah ïa phi mo. Phi dei napoh Maw, naei kumto. Ïathuh bha nga la imat na ki thaiñ shatu sha, nga la klet noh ïa ka kyrteng. Ki jaka kiba phi rep kwai phi. Oh, Mawshynrut. Oh, aja, aja. Nga mut ban ong kumta kan, nga mynne nga la mut ong Mawthengkut. Tang ba nga miss noh ong ta Mawshynrut. Na Mawshynrut constituency mo. Ïa phi lei bah ngam ju. Kaba nga da kynmaw tam ïa phi hi. Da phi mih phi ha ka live jong nga kan. Nga sngew kumba ka long thylli bad suda. Te lada phi mih ma phi nga sngew ïoh mynsiem bha. Namar phi dei uwei u briew rangbah. Uba phi ki kam jong phi ruh nga ïohi beit. Phi rep kwai ani shatu. Ngan sa wan phi sha Mawshynrut shisien ka sngi, ngan sa wan peit ïa ka bri jong phi mo. Jingrep kwai jong phi ka long kaba best bha. U kwai ruh ba phi pyni kumto jingsngewbynnud te. Nga bam kwai hi teng teng da don shatu. Ngam ju kham bam bun hi namar ba ngam ju mlien shuh, tang shu bam kwai ka mut nga la shit, nga la long shit kwai kumto. La buaid kwai. Te ka theh syep ka met, kumto. Namar ba nga ïoh bam kwai teng teng mo. Teng teng da nga kwah bam kwai kumto, da nga wan nangne nga shait, da tang shu poi ha Nongpoh. Da la don kwai te teng teng ki driver ki la thied kwai kumto mo, ki driver kali ki la ai mat kwai. ठीक है, अभी खत्म कर देता हूँ। Te paralok, ka shet ka tiew jong ngi ka la ih mo, nga ong ïa phi mynne, nga ïathuh naduh mynne ba ngi shet doh blang. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka live. Te to, lada phi sngewtynnat ngin sa bteng biang. Te khublei ïa phi baroh, khublei ïa phi Bah Willing bad ïa baroh ki paralok kiba kyrshan ïa nga lyngba kane ka live. Ngin sa ïa, ïoh. Khublei shibun mo paralok, ngan pynkut noh namar ba ngin ïa bam ja noh, ki paralok ki la khot ïa nga, la ih ka doh blang, la dei ka por ba ngin ïa bam noh. Te ngin sa ïa bteng pat ha kawei pat ka por. खांसी सर, खांसी सर। हो गया? ले, बंद करो, हाजिर दिलाओ। चलो, चलो, चलो। वो बोतल ले जाओ, क्या ग्लास ले जाओ। ग्लास और एक भी था सर। एक उधर रखा है, यहाँ पे सलाद काटा आपने।